boleh sebetulnya PW but ni Angu yo boleh bu ai ni season pat ini kelak bingilak bani syakri lyngba kan ni ke online worship ke jangi but season bang khot sang bahaya PW ki para bangai bat kunjuk ki parlok parajar na la ki jong ki jaka ki baya pet lang hani ke sni khot sang bahaya PW bangilak ban pulut puar hani ke sni bangin lak ban ya seng nang ya ke keteng ke jong boleh ini ke puar para bangai ki baya don ni ko jurai japi tengin heshim lang ko jurai jungi ni phai lang syaka number ke ba Lai Spa and Riu Pusau. God knows kau tenang, gajing ya selong, habashannya hakiki utrai. God knows ya sungsung, halatingnya habashannya hakiki utrai. Shanya ganyolat parna jingkuslai. Shanya habashannya hakiki utrai. Asyik tiang shisha jingiathuhkhana. Habashannya hakiki utrai. Kalian dikasih lyngba. Habashannya hakiki utrai. Shanya ganyolat parna jingkuslai. Shanya habashannya hakiki utrai. Balingan shifting, balingan slow view. Habashannya hakiki utrai. Ngayat lembadu yang usnotu. Habashannya hakiki utrai. Shanya ganyolat parna jingkuslai. Shanya habashannya hakiki utrai. Kejirai ke bebut ngin ya phai lang shunam ba ke ba South Spa khat lai. Rengkat badu jisungan sayat sukha. Rengkat badu jisuhaga berkaiba. Jangan lau jisu jigmen ka ladu. Rengkat badu jisungan jushep dingshu. Lembadu ting so ting ladu. Rengkat badu jisungan jushep dingshu. Rengkat badu jisungan
sabatan besek berbakeman ya pi aku beli sabatan ya pi baru akibat ngap yang hakani kapur bat ngap yang sobhai ya pi iwe pe iwe syakani ka jingiaseng jingi ngimlak ben pau ke jing sungu eu blai baula angi kani kalat wat ladang ngimlak benua shimani hende ngilak ben syakri u halaki jangki kisam ki jangi ban sedang ka syakri jangi nginya phalan syakanan ba jingrwai ka ba saus pa sau phundriu nak bathamai ngan wada du bangadang re bantip ya nongkren ngan bud ya ki ding jajong ngan ya ka lentiki namar uit ya Jisu uit ngatipan Jisu yak namar jonga ulakiu haloring na nganom pentut haba ukar ngam shemri chu bangane hagalen tiba uyalam tang syau hingan yai pen namaru uit yang jisu uit ngatipan jisu yak namar jonga ulakiu haloring na uyeng hamar jingkang ua yang abangan tirukon ukular yaki popan ma ban penklan bangat long namaru uit yang jisu uit ngatipan jisu yak namar jonga ulakiu haloring na hakadi kapur ngina phalang bat ngasha ka jing polis dan ka jingi ngina pha sha ki kitab exodus kalanang ka ba khat khandai ka dukhat ka ba sa kiktian ki bang kumni phi la yo I ya kata ya ka ba ngala le ha ki Egypt kumno ngala ba ya phi halo kitab nyang ki pukni bat ngala wan lam ya phi hala di hi uble kurkhui ki jing polis jangi tingnya doi Kupajing baham neng lamba khoi keteng jongme wan ka hima jongme long kaman ka jongme jisubi ni kapong wan ban aingu eme ba me ladan lam dan ka batni me la ai kamet ka bakhia sai si man wan kumne bangin yo ya ka khubor na ka tien ka jongme bat kurkhu yangi iwe pe iwe kat bangin nang ngap ya ka khubor ka jongme bat penthali ki jumut ki jimpar kha jungi khnang ba ngin yo jang ya ki jingkar khu na me dalam dan ka batni hakani ka kenta badangsa padan kamame yangi phai me umen bukhoi bondan lam hangi hakate ju supan kine baro amen hakani ka po ngan ai ka po ya I Miss Rikynti ban ai ka jingiathuhkhana mission kublai sabaton phi bara sesien pat hakani kisngi ka jingiathuhkhana mission jongi minta ka step ka desh phang ai kliang khaw ba chini tangini pet ayu ka ong na minta jongi kinong sngap hakani kapor la ong bagi dan kat to kat ningot kinong pulih ha university ha Columbia ki bakham dan kam ka jirap bani ki wei pada la ong ba ka betres ka dan arngut ki khon ka long ka wei naki hatu phila ban ai kliang khndiat ukhau kala kli jingkli ka kli ka Maria la ong ba kata ka Maria ka dei ka para nong pulih ha ka university ka ba ai wai ka kamra hat ya ka betres bat hakiwe kinong pule ru aka yeng
bahe jongka kabadon Indonesia Colombia. Laong bahadin katu kan ngisngi ka Beatrice kan pan keliang pat daki wei kijat jingpan lani kijat jingbang kibaka Beatrice ka kwa ban pan laong baka kan pan na kani ka Maria ka balong kanong ya puli haka university ka bay puli lang ringkat batka ka Maria kam sngawi ya kani ka jingpan penban ka kloy ban yarap ya ka kadwai baka ni ka rukam yarap jangka kalong ka jingbot ikirukam ukris ha ka jingkener kti sha kibriu kala puli teng ya ka jingtho jong ka Ellen G White halor ka rukam trikam ukrist laong ba ha ka slashi spa saupulai jong ka kat Ministry of Healing ka balabatay kumni tang ya ka rukam le jong ukris ka ban wanra ya ka jingla bashisha ha ka jingkner kti sha kibriu unang penem ulong ulak bat kibriu kum ubakwa ban penshem jing bahaya ki upen pa wala ka jing sngaw lam jong u yaki upen dap ya ki jing kam jong ki bat ulai yo ya ka jing shania jong ki nang ta ula kentu yaki da ka baong bot yanga da ka jing pen pau jong ka Maria ba ka sngaw tho ya ka jing shitam ba ka jing dan kam jong ka Beatrice baro arngot ki dan ka jing ade ka bajan ti haba ka balang jong ka Maria kala pelong jeseng ya lap ka Beatrice kala kloy ban le syaka ha ka baka Maria kala khat sang bahaya ka kani kala pelong yaki ban pule Bible lang batang katu kat ni por ka Beatrice kala sya pan baptist da ka jing beteng jong ka jing dwai ba ka jing pule Bible lang ukon badang khat arsnem bat ka kon kan thai badang prasnem laong ba kila sya pan baptist lem bat lai phongot pat kiwe kinong pule kiba syong wai hayeng jongka kila shimbenta haga jing puli kaba shisin shitayo uway na kita kinong shimbenta ula kerpat ya ka ban litlang bat ban lit kendo ya kata ka director ha kata ka university bat kata ka director kala keli ya u kabreu ayu kani kala keli uta kani ka day kabreu ka balong ka Nongialam kata ka Bible study bat ka Maria ka batay ba kila don kata ka yeng jongka kata ka jingle kalong ba pla kata ka director kalaong bat hadian pat kalaong kam shem hakini kisngi bai ki brio bakin kloy banyarap klam bai nong la ne klam jing siu ai ka director kala kem ktin da ka ba ong kumta ka pha e ka Maria ban pelong no e kata ka Bible study but university na marka ong ba kita kinong shembenta ki dehi kinong pule ha ka university ka university ka penbiang ya ka jaka ban pelong ka Bible study ka badan tang ka tunom ba ki syuki ti kiwe pat da ka jingyu i ka e ba ka kenhon ka lale kilawan ban shimbentalang ti ka kenhon ka dan tang hado sau phongut kentop ya laingot kinong hikai ka we na kinong shimbenta ka de ka Rosa ka bapule ha ka ju ka class bat ka Maria bat ka bala penpau ba kam kwa ban shimbenta ha ka ba meningkong ka Maria kam syam lapen borika hendrei ka yailong parlok bat ka jukhot bam ya ka shalayin ka Rosa ka penpau ba kalating man puli ka Bible na markam kwa ban pensungsi u Jisu hadir hendrei ha ka bakut ula shimbenta baong bakala ka Rosa ha ka bakut kala shimbenta hadin ka to ka ne benai kala IT la ka bensiam shu Jisu bat kala syapan baptis Karosa kalalong kabashipau na ki dong IT ya kamensim hapreng kata kenhon. Ka Maria kala kamen shikaday e. Nang tala ong shushu hangni ka Maria ka batay ba ka jing seiso jong kani ka kenhon ban puli ka Bible ka day. Namar ba ka bot ikarukom le jong Jisu hi ha ka jing kring mensim. Katu kat ni benta jong kani ka jing kan show kat lai sabatan ha kani kuata kan let ban yarap ban seng ya ka better living lani center of influence ha Columbia Adventist University ha kabashimpor arkinta ban poi nak kasnong jong ka Maria da ka ling sun kublai shibo ni ka jing mu jong pi ban ai kelut sha ka jing puli sabatan bakhat lai kani ka dei ka jingiathuhkhana mission jong ye benta ka sngi kublai shibon I kublai Miss Rikynti na benta ka to ka jingiathuhkhana mission ngangit bangilayo ki jingkerku
Hakani ka puang ini phai pat shaka jingrwai padang ka jongi shaka number jingrwai ka ba Henrius pa prap san na ka bathamai kat banginang ya rwai ka jingrwai padang ka jongi ngin ya lumi ki jing aingu kum ju phiru ki badan ha ki jongki ki sam ba phine lumi ki jing aingu pat hadian kan ya kerpa dia Miss Rikynti ban duana banta ka jing aingu Haba ukon ngangan juba haba ukon ngangan juba haba ukon ngangan juba ngamon bane te you try dong Tony ka porpat to yung duwai na benta kini ki jingan show ki jongi. Kokpa jingi ba bleng sisian par nga ingo eme ni ka por kble shibun ka jing dorin kat ka jong me hagi jing em ki jongi ba man la ka singi wat hapleng shibun ki jing pang ki jing stam ki jing sngau trim ki jing ki khubor ki bangi yo i ki bangi sngap man la ka singi man la ka por ha ka pen shap ting yang i henrei try ngi sngongu pat ba mem shem la ino yang i wat hapleng shibun ki jing ma na mar ngi tip ba habangi wan shakmat jong me bat ngishan ya teli ha me try nginget scam bangi don ke jingkerman baki ek barok kinja no bat nginget ba me atrai men pen khoi pari ke jingpang ke jing stom mi ke jing sngosi ke jongi lada mangi hi atrai ngi wan akmat jong me shisha atrai nginget scam ba men juba ke jing duai jongi ki nong pop ki ba petsusi ke man ke jong me man la ka por na duai ru kham tam ha ke ne ka por na ta ke ne ki jing show ki jongi to kur khui ki ba la ban ai ba mla ban ai ru kum ju ba kham tam to men ai ki ka met ka ba kwat ka ba shai khnam ki la ban pendap ki kamram ki jing tre jing kita ba ki la shushu ban yo kham tam ya ka jing yo ka jong ki hap ki la ban ai ja ka kam ga jong me khnang bala ban yalap ya ka gospel ga jong me sha kaleng satla ka perthai to kur khui wi pi wi baro kham tam ngani ka ri ba ka jat bin re ga jongi atrai to ai bangin am do je kermen to ai bangin IT radi shamen met bat men sim atrai e bat tes ngoi ni ki jing khot kerpa jong ha nong pop na ba ki ne barok adwa ngapa na ka teng jisu no pen em jongi amen. Hakani ka kilamat nin ay ka puwa sya imam at siya ka kelas. Ai kublay sabaton ni fi baro iwe piwe hakani ka por. Kalau ke eke basuk tenat basa hisin pat ngila ban sengap bat ban sengew ka ketin ke jong blay lembah kani sabbath school class. Ai kublay ya fi baro ki parbangai ki basengap nakabalang nong po nakiway pat ki balang pat ki paralok ki parajor ki banyo sngew lang ya ka jingiasam jong ka ketin ka jong blay hagani ka sengi ngapun kan mau biang ya pi bengin kan mau bangin ya deng ya ki mask jongi bengin buat enti ya ki jing tha jong ka sarkar baro kenang bangin ya laj nong kani ka klam ka bala sahisen pat ka bala pendolat yang i ban wan syaka yeng ka jong blay ban ya sok lang man syakri bat man mani yo hakani ka nila poi sya kelas ke lenong ka ba nyeu jong ka jing pule jong i hakani ka quarter ka ba ar padam ta sya bangin play ka tien ka jong blay tungin pendem ki kle a ka jing duai au blay ku pa jing i ba bneng jisu be e ni don kam ya me hakani ka por ka bangi play ka tien ka jong me a try ngi long ki batlot ki baduna ni long tang ki breu a try ka nat ki jing thau ki jong me hoi me la thau yang i ka dur ki jong me hin re ka jing tlot ka jing palat ka jong i ka jing le pop jong i ni long ki batlot ki baduna ba ngi don kam ya me hala ka minute bala kenta jong ka jing em jong i pha yu mun sem ba kho jong me ka bangi ya pule lang ka ten ka jong me penan kam yang ka syakri barit jong me nam ta ka buram ka jong me ba nam ta ka jing asam ba jing fly ka ten ka jong me ka ne ka por a try ai ngi baro lang ka jing start kan jam sem bangin so tho e ka mon ka jong me lyngba ka jing pule ka ne kelas jong i sngew ka ne jing rwai jong i bangi ngo ngi dam ngi pa na ka teng jisu nong pen em nong siu spa jong i menta pat hala ka taru amen ngapoy siyang nong ka ba nyau
jong kani ka quarter jongi ka bakren chapang ka jutang ha lom Sinai kilanong idon ni ki bangin pule gi ha ki thap nyang gi pukni singi benengkong singi baar jing penwan dor ya jing pen em singi balai ka jutang ha Sinai singi basau ublei bat ki Israel ni ublei bat ki kon Israel kebasan ki jingkular bat ki jingkular yin phai shaka kalano ka khot kan mau jong kani ka jingpule ki jongi kani ka sngi ka bangin shem na Exodus khat khandai kalanong kabasau ki ten ki bang kum ni pa pi pe lang pi pule lang ki kalanong jong pi pin phai bat pin pule bangin ya pule lang Pila yo ya kata ya kabangala le hari Egypt kumno ngala ba ya pi halor ki thap nyang gi pukni bat ngala walam ya pi haladehi das khat khandai sa hanging an pai ki pen pai gi jingut jong pi sha upukni lani ki pukni bade ki sem gi ba ngi barok ngi tip wala le singi barok ngi pat chuna yo Hene ngitip ya ka ka bor ko jong pukni ya ka ka jing start jong gini kisim bat ka jing nang jong ki kumno man sumari ki kon ki jong ki upukni bhai ki kon jong u bat haba uhikai u kon ne ki kon jong u ujuhikai dakar lesson ka ba kham teng teng habat ki kon jo haba hikai ki ban penher ya ki ban hikai ki bekumno bekinang ban her ban pen klani ki thap nyang jong ki borbor sek pelait na jrong jong ki riat nang tena lor ban pen hap ya ki syapo ban hikai ya ki kumno bekin play ki thap nyang ban her bekin sedang ban her hene haba ki ui ba ki thap nyang jong ki gidang telot haba ui ba ki thap nyang ba ki hap ba ki no saban yap ukpat pukni un her bat un net shim bat un ba biang yaki ha kamet ke jong un ban kit haladehi bat un yai le kumni tat hadu bikin danang ban her bat ban her dalade bat ban ya ban yeng dalade bikila ban kit hi dalade yalade kejing ye jong blai galong kumu pukni khamtam yaki kon Israel khamtam yaki kon Israel kiba Uyo ba saus pak snem kila palat saus pak snem kila don hari Egypt akari kejing long merau. Nado kapor Joseph ngila ban mudur ba sibun ki pateng ben riu jong ki kon Israel. Lesi kila kilet di sibun ki jing hikai ki ba nado menkong ki patemen jong ki. Balesi kila kendu ik sibun palat ki jing bat ngitip ba ki kon Israel ba kila rwai kila par bat baki nong Egypt kila shepti yaki bakin long bayok ki sensyar penban maki yaki nong Egypt kila penlong merau yaki baki jing long merau jong ki kon Israel hakari Egypt kalong ka ba syirkai do kata jing syale ben jong ki jing sya sitom jong ki bat haba kila syak sitam kat ni kibla lenyar bat kila perta syau blai ba ki kwa let's say ka don not jong ki lani hang no hang ni hang tai ki pen bena ki don ke jing ngeu lan ke jing trang jong ki na ka don not jong ki ba ki kwa ban yo ke jing lai lut na ka jing jenjar ki bela syak bat ublai ya ki breu la jong ki ba la jet ki kon Israel ulak pelat yakina kani ke jinglong merau jong ki nari Egypt ulak penyap yaki kon nengkong kon senrang nengkong jong uparo hibat jong ki nong Egypt baro aga tu ka met ka klam ka bachipau ba ublay ulak pelat yaki nang na ka ri Egypt ka ri ke jinglong merau ka basyarke do ka takta bat ulayalam yaki da syaladehi ulak pelaj daladehi yaki nakani ke jinglong merau ulak kedup yaki
kum ki kon la jong wat la ki la sha ke jing long mrau ke ba shirkai ublei ula pelat yaki bo la khot yaki shaladihi kani kani ke jing pen krek jong kata ke jing ya sign ni ke jing ya tek kular ke jong u bat ki kon Israel ublei ula khot yaki kon Israel dah ke jing dah ke jing krok bat ula khot yaki ula yalam yaki ula petin yaki kum ukpa bo petin yaki kon jongki bat ya ban ya da yaki ni barok ni don kam ya kum ni ukpa kum ni ublei ukpa uban yalam yangi jai bat uban ya da yangi kipor barok hakaba hadu kata kapot kaba jinge dei jongi kan long kaba jan hadu kata ta bat ublei kwa yaki kon Israel bakin wan hajan jong ba un pej yaki un yalam yaki bat uniu jo ublei ubam jukla ukwa yang ngiru bangin wan shau bat bangin don ke jinge dei kaba jan hadu kata ta bat u kum ukpa bat ukon ke bia hadu kata ta bat un yalam yangi hakipor barok ndai kikon Israel kibla sedang ban wat yang kata kejing like luat ndai udai ublehi bo yu iya ki breu bela jet la jong bat ula shim ya ka senjam ba ukwa ban ya rap yakini kikon ki bela jet ki jong u ban pelat yaki na kene kejing long brau kan ingin da puli exodus nrio du nyok ta ter nong penem nong pelat udai uta uba pelat yang ina ke eka jinglong jingman jungi ke bangi syate syakum langi syate syakum da hakado kamet lani hakamen semru ublei jungi ulong kum uta u bahayang bahasem ubakit ya karam ka syak jungi uba pelat yang ni ladak habangi la syate merau ulong utaken uba siu no ya kata karam ke jongi kabate yang ni ban pelong yang ni ki merau hanu bat haba uta ula siu ngi long ki balaj luit bat ngin laj na kata ke jing long merau bat kani ke jing pelat jong blei yang ni na ka jing long merau jongi jing long mensim jongi kumbau pelat ya ki kon Israel na ke jing long merau jongki hakado bat akan mensim jis ublei la pa yo kon bla khamar we jong syagani ke pertai ban long breu ban long do ban mat ya jing kumbangi barok ngi mat bat usiu ya ki pop jongi ukit ya karam jongi ke bakaram ke bangi ni dei ban siu dei usiu ma ya karam ke jongi da ke jing yap jong halor ke ding pena ke jing se uspa bo bleu iki kon Israel hado kata kalong bolo pelat yakin ki nong Egypt ki ba syirkai ki im paru ki ba syirkai ki ba runar hado kata bat ke jing long brau jong ki kalong ba ke jing pertasla jong ki kalong ba kala pois do ke skor ke jong blei bat blei ulo ngan nek ban pelat ya ki kon belajet ki jonga kum choro yangi blei kwa yangi bangin un pelat yangi kenang ba ngi ngin la ban yo ya kata jing im ke babam cukut bat ke jing dei ke babha bat blei jongi ukpa ubah beneng ke jing suspa ke jong blei yangi kum baule ki kon Israel re yangi ule leng ba jing suspa da ka snam ke jong Jesus Christ bat ke jing yap jong halor ke ding khna ban yang ye ke jing map na ki pop bat ki jing palat jongi baro kani ke jing pen krek ke jong blei ban sign la ni ban don kata ke jing te jutang hapdeng ma blei nong thau bat ki kon Israel bat mangiru
ki kon Israel ki ban kenjam sim udai ublei uba khot shwa yangi udai ublei uba kwa yangi bangin wan shajan jong baraba ki kon Israel kila mi nari Egypt kila ya syakata kari kanan haba onda lapoi hatrai jong lom Sinai kila sik darah hang tu badaya kini kapor bau blei uloong ngan ya te jutang ngan ai ya kikun Israel bangan gandam kejing te jutang hapleng jonga ublei bat kibriu jonga kikun Israel ke gani kejing sign nani kejing ya soi soskular ha ulom Sinai kejing pulih jengi minta kejing pulih ke baik ke kolonong jing minta kolong ha kejing syah kilai benta kawai gede kejing mi ke Exodus lani kejing mi jong kikon Israel nari Egypt nakari kejing long merau ke kep ke benengkong ke kep ke baar kedai ke badon kam adu kata ta kedai kejing te soskular kejing soi jong ublei bat ubriu ukon kikon Israel lyngba Moses uba unang itu lupa uba ublei ulajit ublei la lam ya kikon Israel syatrai ulum Sinai bat hang ne kikon Israel kila de ban pen krek ya de ublei ulakren haki pilaban mundur kasin ke ba pilaban mundur ulum Sinai hatra ulum Sinai ke darah balas share ki kun Israel hang tu kasur ke jong ublei ban kren bat hang tu ublei ula ayaki ya ka hukum ya ki sipo hukum lyngba Moses haba ublei ukhot yangi ban ya lang bat ban don ke jinga dei ke bajan lang bat ngimla ban le kat bamon hang no ka don ka an ka hukum ka hukum shnong ka an ka hukum sarkar ka an ka hukum ki society lani hang no kata ka dei ka badon kam hadu kata ta handai ngin suya la ka jong ka mon bat ngim le kat bamon bat amar ba ubleu it yaki kun Israel tu kata ulong kim la ban shu im kat bamon kim la ban shu le kat bamon dei ngan dei ban ai ki kalenti kumno ba kin yo i ka baki dei ban le bat ke ka bakim dei ban le bat ublei ula ai ya kata ka jutang jong ka hukum bat ula ai haki ha ulom Sinai lyngba Moses kani jingte jutang kalau ngabadon kam hadu kata ta bat haba ublei ai ta jutang ai ki hukum bat anglo ya ki kon Israel lyngba Moses ba haba pile ya ke banganga kwa pi pinne pin yo si bon ki jingkurku ki jingkular jong ublei ki long ki ba paka bat ki ba janai bat ki jingkular ublei kinum kela lanoro ban ublei ukwa ban penlong ban penman ya ke jing ya lenti jong ki kun Israel bat ka babek ka bahok bat ka badai kat kum kamon ke jong ublei hi nak ta ka daula ai ya tu jutang ule te jutang bat ki halor ulum Sinai bat ulaong bat ki briu ki kun Israel ki laong kat ka ba meong kat ka ba ublei ong ya kata ngin le takawai kasur kim simla kentai nani kim simla knyoma kata kapor dakawai kasur kilaong ya ke ke bau blai kwa ingi bangin le ya kata ngin le kila kongo o kila menjur ha kata kapor bat ublai ula ai ya ki hukum ya ki sifa hukum lyngba Moses hakikun Israel
But kata long jingiate ka ba don kam hadu kata. But halor kini ki angi kum go bleu ai how Moses hukum how halor lum Sinai. Halor ki to ba ki kun Israel ki ban bot ban kongo ban le. Kenang ba kindon ke jingdei bat ke bajan bat ublei bat kindon ke jingyat ke baman la ka sngi bat ublei. Ki kun Israel ki long gi hukum jong me kim long gi ba e. Kim long gi ba jen jar ban bot. Bat kitip ba kidon gi jingkular gi ba scam gi jingkur ku ba scam la dangi bot ya ki hukum gi jong. Bat kila kular barok ba kinle ya ke aka barok ke ba ublei ula ong ya haki hakata ke por. Kabenta ka balai kalong kejing ublei ula ong ya ki kun Israel ya Moses benong. Tu ai bakin tau hanga ya kejaka kentang. Kenang bangan yok syong ne hapdeng jongki. Kabanang kong kadek Exodus kejing pelat jong blei ya ki kun Israel kejing le ke jong blei. Barok kadek jing snei ke jong blei. Ban pelat ya ki na ka ri kejing long merau. Nari Egypt. Bat onda kila poi hasinai bin ken ma bola ai ya ko hukum. Kumno baki dei ban le kenang bakin don kejing dei ke bajan bat ublei. Bat kabenta ka balai ke long ba ublei ula hukum yo Moses ya ki kun Israel ba kin tau ya ya ka jaka kentang ban le ayu kenang ba ublei wong bangan yo syong ne hapdeng jompi ke ba sultanat ublei yo syong ne bat ni kata ke ba the sultanat dok bat shisha Moses kat kum gejing batai ke jong ublei ula tau ya ke tabernacle dan ke jaka kentang hangta kila le ya ki kam kiba kat kum gejing batai jong ble ki kam kenya kam kriam barok bangan numlek hang ni ke por syakita kijing pule hendrei kaban yalam bat kaban peni kaban tel bet kalong kum keserngeu ya ke jingyap ya kecing kenya jong jisu kon lang brat hakading pna kaban long kecing pen im yangi barok lang ublei ong ngan syong ne bat pi bat kila tau ya tabernacle bat kila le kat kum kecing hikai ke jong ublei bat ublei pendon kam ya kan ni jaka kentang lani ka tabernacle ha keriklau bakiat kum kadak jong kejing sisha bakenja beneng kata kadai kaplan jong kejing pen im jong blei yang iki brio the plan of redemption kaplan jong kejing pen im yangi ubreu menangam kapop kejing pen im jong ublei kayat kampalat banyak kata kejing pelat jong ya ki kun Israel na kari Egypt kari kejing long merau hendrei ka kedau bet shisur sya kejing pen im kejing pelat jong ya ki na ki pop jongi lyngba Mesaya uban kit ya ki pop jongi ha kejing wan yap jong kum ukon lang berat halor kading pernah nak tak kadau kadon kejing te apreng ke Exodus ki kon Israel apreng ke semua hukum kejing ai semua hukum yo blai har lum Sinai bat kejing le nyam jong ke tabernacle ke bakdeu bet bat ke badon kejing te kejing pen i lepa ya kejing yap ke jong jisu halo kading pernah ke banlong kejing pen im jonga ba jongpi men hakini kisniru kumjuk kabanang kong ila pulis pang kijing pen krek kumno ba ublei wan raiki kun Israel na Egypt kari kijing long merau ulawan elam yaki Sinai ladon kijing te so sekolah kijing kular hang tu ban kun Israel gilong ban bat
yaki hukum man ko ngu lu yaki baro kabentah kabalai kalong kejingte jong keni kejutang ke jingte ni jong keni jutang lani ke kebangi kibadon bentah kejutang ni de ban le kemudian ublay kedon ke hukum nang bau Moses bat kedon ke bentah jong ni kibriu lani ki kon Israel kabanungkong kadai ke jingko ngu kalong kabadon kam hado kata-kata habaki Israel ki kon Israel ki oh kamlong ka kata ka jing ka hukum ki jong blingin le not baro dak jing kemen kata kadai ke jingko ngu ya ka mon ke jong blai ke jing le ya ka hukum ke jong blai le sibu nangingi soto kamtam ho bun ki boong ba don kam shu ya ke hukum makadai nadu por Moses ki hukum ki an barok ki ladep kholo lanim don shu la sa anar pna bat kum ta ter hendai la da fi pek menta ya jinglong jingman jong kanika klam ke ba wan len shop yang ni menta kamtam la isen ke jinglong jingman hakari ke jongi hakabawat ki ba pimla bantang shu wat ki media bantep ru yaki mak jing len shop jong ni ka klam ni ka don ka jing hikai ka mangiyo lengba ka jing im jong ki kon Israel hakikam jong ki haki jakasa jong ki darah ki jong ki ngai minta ki ngipa ngi ki jing hikai ban ong bangin sat yaki kti bangin le khoj bangin penkendia ilade ani taka isolation lani kata ka containment gini barok kini kijing hikai na kaktian ke jong bleh ka testament ka barim ya ki kon Israel ka por Moses bat ni menta ngidang snutu ya kata tikunungin ong ba kim don kam shu ke bau blay ula kren kilong barok ki badon kam nabasdang habakut ban mentang isung tu ki jingkai jong Moses jong blay lang bau Moses ki kon Israel kumno bakin kumno bakin le khoi kumno bakin sa ki dara jong ki kumno le yu bapang ki bangat ki jingpang ki babun jat kumno lahikai lepa bat ladangi mentangi lak ban but ngin lat cibun nakani ka klam ka bawan dan shop yani bat kam don cibun ki jing baden ke bangin soto bah bangi pule ki tin ke jong blai ngio cibun ki jing hikai ke ban hikai yang ki jing em jongi ke baman kelsi ke badon kam golong ka jing ko ngidei ban ko ngu ya ka tin ke jong blai ngimla ban ong dak ngimla ban le dak kumoi pan namar ka jing ko ngu ka de ushabi jong ke jutang ka bangiate bat ublai habangim ko ngo ya ka mon ke jong habangim ko ngo ya ka hukum ke jong hukum ngin la ban play ya kita gi jingger ku gi ublai ula kular ingi ngin play ka beneng ba kita gi jingger ku ublai ula kular ingi kin one half halor jongi henai kumno ngin shuko ngo ke jingko ngo jongi ka don kami ke jingeng namar bangi ngej ya kita gi jingkular gi jong blai Namangingej ya ka borba ke jong namangingej bau sumar yang i man lagas ngin namangingej bau saw pendap yang i kumukpa namangingej bau hikai yang i kumupukni kupapukni ban hikai yang i ban her ban im bangin ban yalam yang i hakalenti ke badai namar bangingej kita baro na kata kadangin ngindei ban kongo ngidei ban kongo kajing kongo jongi kade ban yalam kadai ka jingmi na ka jinget ka basisha ka jongi habang inget nadu ko do nut ni tip ka jing sisha ni tip ka mon ka jong blay nam ta jongi baleng nginung ko ngo ni day ban ko ngo handai bat ka jing ko ngo ko ayangi ya ka jing roy bang kan yarap yangi bangin roy ka jing mut ka jing perkhat jongi ha ka jing em ba kan jaman sem jongi ha ka akor ka buram jongi habang ile ke hukum ke jong blai ni roy ni san ha ke jing im jongi ke baman la ke singi khamtam ha ke jing im
jongi kejing adai bat kejing ya jongi bat ublay bat habangi kok ngo ngi kwa ban le ya kamon kejong ngi don ka bentag bangin pen priang ya ke gospel sikiwei pat nama bangi kok ngo pat kata ka wei kadai sakawei pat ka commission ke jong ublay namar boy la ya pi la pen em la pelat ya pi nak jinglong merau ngala don ke jing te jutang bala pen em ya pi ka snam ke jong jisu lyngba ke jingyap jong hanor ke ding pena ni don ke benta ban pla syaki weipat ki jaj ben riu ban pen i bangi ngilong ki bokongu ya ka hukum bat ke jing dawa ke jing kwa ke jong blai hri ke jing ko ngo jongi kalong tang ke jing persyang ke jongi ngilong tang ki briu ni kelet bunsin ban le ya ke ga bangi dai ban le bat kum ki briu ngi hap kum ki tu ki khon pukni ngi hap ni le pop ni kwa ban le ya ke ga bangi dai ban le nei bunsin ni hap ni kelon na ta daw la da ni le makna ni persyang makna ban ko nguru daladi ngim la ban le ai namar ke jing persyang jongi barok kalong kum ke janjot hakmat jong blai idon kam ya ka bor ke jong blai ban ai boringi bangin long ki banget bat ki bakok daladi ngim la ban le ngim la ban pen imila dia da bang da ka bangi ko ngo ya ke hukum mat ngile hukum mal ka jing le jongi kalong tang ka jing persyang breu jongi bat ngi ki breu ngilong ki bat lat ki paduna idon kam ya ka bor ke jong blai idon kam ke jing ai ke jong blai idon kam ya kemensim ke jong blai kebani alam yang ni hakti hakcat kebangin don ke jing ya lang bat ublai kebacan haduk ketak-tak sekoi bat kebenta jong jing te hukum ni jing te jutang jong kalong ke jing bat ya kaktin ke jutang hamang ya tho jakala ni ya tho ya kanu ke jing soskular ni jing ya rai ni jing kular arliang mamla ngidai man ken mau berbuat ngitip ru bangidai ban bat ya kaktin ka baju ka bangilam tho ke bangila kular pun sen gibril mentah kini ki por kim bat shu ek tho ki le ku baklet lani ki klet khnang lani kim le kim persyang hirup ban bat ya ke ka bakila kular ka kaktin ka bakila klei kalong bun sen kalong set kikun Israel kidon ke jing temu ke babha kikwa ban le bakila kular ya ublai ka ba ublai hukum ya ki ban le Hendrai kalong ka ba balai namar ki persyang tang daladehi ki persyang ban bot lani ban le da kamon la jong kamon briu jongi lani ka bor briu jongi isayan ru sound ru ko ongki hok jongi ka long kum tangkum ki janjot bat ngimla ban pau khoj lani pau hok akmat ublay lemda ublay hi aiboringi bangin ta kecing ai jong bangila ban bat ya kata kejutang ka bangila ya klei akmat jong ublay kamdei ka hok jongi lani kecing persyang jongi ke bapen im yani gile pekan mau kata hendai kadei kejing isne jong ublay kadei kejing ai ke jong bapen im yang ni ngin persyang kamut baong ba oh isnai ublai ngin le kat bomon ngin kat ke kum ke jing suthu jong ngin le lai lan ngin le lai lot kat bomon kam dai kum tahan dai ngin yai persyang andai kata ke jing persyang jong kam biang namal ngi don kam mi ke jing rap ke jong ublai ke jing pen im ka wan nau ublai dai na ke jing le jong na ki kam ke jong ka hok jongi kamla ban pen im yangi hendrai ka jing ai ke jong blai kan tap lup yangi badah bangi pediang ya kan da ka jinget ublai untrei hapok do nut jongi
kenang bangin mon bangin yo kata ka mon pun sin ngim don ka mon ban le ek ba ta ka ba e ba pun sin ngim mon ban le ek ba ni mon ni no ka mon jungi ka no ban le ke e ka basniu ko persya e ka hukum ke jong ble kata ka mon jungi henre ha bo ble utre po jongi un ai ngi kata ka mon bangin le bangin bot ya ki e bo kwa ngi man le kenang ba ngila ban pendep ya kata jing thmu ko bha jong u blayam nam ta jongi bat ke kata jing thmu ko bha jong blay nam ta jongi ka dei ka jing pen im e ban wan lam yangi shaui bat shaladihi namar Filipi la ar khatlai Filipi nong ba ar khatlai ko namar dei u blay u batre hapo jong pi ya ka ban manru bat ya ka ban tre namar ka jing ngeu ba chang u ini man ken mau hang ning kwa ban ong ba ho ni tip ya ke e ka bangi dei ban ne ni ong ngin ko ngo ya ka dei ban ne ngin persang ban ko ngo ban ni ko ngo ya ka ba e ka hukum ka jong blai ka e ka bu ong ni bangin le bat ni ko ngo dak jing ngin ko ngo dak ka bor ka jong blai om dak ka bor jong ni ban ngin pendem ya ka mon jongi syakamon ke jong blai bat ke jing pen im jong Jesus Christ nam ta jongi wei pe wei kata ke jing te jutang jongi bat blai bangi baun yalam ngi ti bun khot ngi saladi kum kini ki por changi kendo ki jing ki ba palat ni kwa ba ndan manur nganu ba kedop yangi ba bat scam yangi kenang bangin kanum don kanu jing jak bas niu yangi ya kal long yeng long sem jongi ya ki khot balang jongi perlok perjor ni itu ni dah kwa si saya kata ke jing kedop jong kitab nyang gi jong blai ban ya dai ni ban kedop yang ni bat kan ni ka de ke jing trang de jong blai ban kedop yang ni bat ban ya lam yang ni ban petin yang ni Jingkali kalong hatu ngi kloy ban ko ngu ngi mon ne man le ka mon ke jong u ngi mon ne ban train nam ta jo ngi mon ne ban plan nam ta jo ngi mon ne ban pediang ya ke jing terwa jong u jingiathuhkhana berit sedang kalong ba weu khuna na kalong yen ka bahe ka bagia don nyongut sipara u baju halad hayeng la jong la dawara jing bam ki kme ki pa haban ya sambe barobor ngasu thu bai kan ngi wan ka long yeng ba he ngi don chipongut chipara dai mei pa ki wara jing bam kat no shi bon on ngi hap ban ya sam ban ni te ban kat no ngi de ban bam kat mano ba de ban bam kat no ban uni khna long ba ko ga sni ulaman saw bada ba ong ba ulaman sa balara IU hospital balara IU hospital la tiang hospital la sumar balawan kanas dan kanas ba doktor anta bad kanas kalawara si kelas kadut ban ayaw ni kuna ula pe jau duot ya kata kadut bad kanas ong kala ayaw ubu undi ula keli kanos ula peng hadu kat no ngandi hadu kat no jeliu ngandi kat ni lek se kan ni galong namar bahayeng la dadi si kelas kadut kum ki hab ya sam deng arngut mut hab ya di marsiteng teng kum di tam ubadi nengkong tak kadau uniu kena ukun mau jing long hayeng hasem ba keli kanos kat no ngandi kat ni kanos kalong dilut baru pat uniu kena ulat dilut ya kata kadut dak cing ngau hun ba utip ba kadai tang nam ta jong u kani kadai ka kuri ka jong blai ka ba ublai ukhat yangi bandi balat ke jing jeleu ko bangi la bandi kata kadai ke jing jeleu jong ka jing ai ke jong blai ke jing jeleu jong ka jing ai ban pen im yangi iwei pai wei
pilak bandi lut yang ni kadut ya ke jingai ke jong blay na ke kuri ke jong blay ke bau tek ke lut yangi iwe pa iwe ho ni dei ban kenmau bau blay pelat yangi na ke jing long mrau kumbau lo pelat ya ki kun Israel nari Egypt kari ke jing long mrau kala sirkai bolo yangi ke jing ban betin nanti ulo yangi ki hukum ki bayai ne junam ban hikai yangi kumno bangi dai ban yat batu bat ulo yangi ke jing bom jukut lang bau Jesus Christ hak jing yap jung lo ding phana ka balak kedeu lo panadu ki port Israel hak bau bleu lo ong ya ki tushna tu thau yanga ya ka jaga kentang bangan yo syong ne patpi pat ka benta jongi ki kon Israel kan jaman sem at iwei pe iwei ka long bangin ko ngu bat bangin bat scam ya ki kular jong ki tin ki bangila ong bangin le bangin ko ngu bat bangin ngai om da ka mon ke jongi hi henry om da ka bor ke jongi om da ka jing persyang jongi om da ki kam ke jongi henry da ka jing isnei da ka jing ai ke jong blai bangin la bandi na ta ka pung ke jing ai na ka kuri ke jing ai ke jong bangin yo ke jing ba bom chukut to ai bo blai ko khulang ngi baro Ngai kublai ya Mrs WB Kharbteng da menta ka tuka kelas bat inget scam ba pi baru ki bayas ngap ila yo shibuan ke jing ku bania penwai ka kelas ka jengi in pari number jura ka ba sans pak han reu na ka bathmai bat hadien ka ne ka jingrwai ngakhat ya Mrs WB Kharbteng banduai penwai Ku paratu yai nation jisunwan ubangi laya ablasen balam syaying jing suk yangi unwantan jing rai nong job ngin ya rai len ku paratu yai ne bale ba on shen ki bam yai ne ubla peni ding it ba julim ba ya ju namaskar ubla ya ban sis pa yangi ku paratu yai nena banong maksya blakre ya ki ba hok babha ka abaya ker dopai na kan pliwar nang baya pikan tiang sohan ko paratu yai ningin om sa slam shul hang ni ha ka birthday blangya mit ba dum ka jing sum si shen kan satu seburang ban poi loi ngi kwan ku paratu yai nation un sawannya sim ka bneng uba don bordan ringkat bati a ngedaki prau hajar pasnyat ka jing jaban wanang ku paratu
au bleu kupa jingi bhabneng sachi sen pat atrai nga ingu yame ya ka kelas ke bangila yo akani ka por lengba ke jing pule ka ketien ke chongmi ngai ingu yame atrai kan rat ya ke ketien ka ba kodor atrai ya ke jing alam ba start ke chongmi nadu kikun Israel ki balong merau ka ri ki Egypt ngi baro rungi long ki merau hala ki jong ke jing kendo ke jing Shem jongi ha ki jing terang ki jing kwa brai jongi ki jing persyang jongi ban le ka mon la chang atrai ngi don kam ya ka bor ke jongi pamen ya lam yang ngi bangin pendem ya ka mon jongi syami atrai kena bangin bat ya ka ta jutang ga bangila klay ya kamat jongi bangin le ya ka mon ke jongi bangin kongo bat bangin ngej bat daga jing sngauren ngin pediang ya jing ai jong me atrai namar ngi long tang ki breu bat ngim la ban le ai dala dehi le to ai ngi ka bor ngi la ban ya bat mi khamjan shu kham tamakum kini ki por atrai kan rat bangi la ban ken mau ya me bat bangin mamen kedup yang ngi baro ara po itap nyang ki jong me bangin don ga jing shingan pat kham tam mangi yo ke jing ai jong ke jing pen im lang bau Jesus Christ dan lem lang rekat bat ngi wei pi wei bio sneu bat ki ba ngap atrai ki don kam ya me ha ki por baro bat kham tam akum kini ki por ai ngi jing ko jing khia jong ka met ka pat ka bangi don kam ai ngi jing ko jing khia jong ke jing mut jing perkat bat kham tam ai ngi jing ko jing khia kan jam sim ka ba tang ma mi hi me la ban ai atrai kerkulang ngi baro akin ka por bat ikini baro ngapa na keteng jisu nong pen im nong siu spa jongi menta bat hala kartaru amen. Nang kongai ang ako banay kublay ki Malaysia mentalang ka sabbath school te kalabiang ka poringi bing sedang ne ka jingiaseng ka ba arsin ka jongi bing sedang ka jingiaseng ka ba arsin jingi tingnya phailang ka number rwai ka ba new fly na ka ba thamai wo nongkren Misna uya putin jongan udem kati baku yuya nama nongpong kungan hading ngayo iya jing shine bajing kus like karonun kalawai deda kajing ngayo jing imru bagnen tangan syak men kan kucu deya ikam
banteng ya ka jingrwai jingi tingnya phailang skan number jingrwai ka ba nyup san nak bathamai nyup san nak bathamai donu we balatoi banyak nama jonga nan mensimpan saya kan yoi ubala kloi banjam galenti shading na poban maban pelai na jingti Ya aku beli piwe ki beli sim talang ha ka jingrwai togi nyarwai lang burom long ya uppa burom long ya uppa bat ya ukun bat yu mensin bakun kumbana du menengkong mentabat junam kalong Shabam jukut Amen Amen Dengan pandemi klik ke jingrwai Kok pa jingi ba peneng Hagan ke sini ke bekoi ke bekentang ke bemela thau nang ta jingi iwai piwai Ngiwan khamat ke borong ke bekrau jome ban manis im yeme Ublay nong bok nong thao bat nong punong jongi. To ai bagi kitien bagi tile ki jongi bagi jimut ci berkat jongi. Kenlong di belak diang hun khmat buruam ki jongi. Haga kerteng Jesus Christ ngidwai. Amen. Upli satudani pi wei pui. Har kliap nga simne kabon priang sabhai pi pui. Walaran nga preng gajing gajing jar. Hau kalam COVID-19 hendengi aingu ubleng nama ai kalat lingi wei pui apa kumdang ngilak ban sakri ngilak ban yorok borom keteng ju walang idon haying semro bangik sem boleh da ai kalat kakbu ngi wei pui bagumdang ngilong kita kristen ke baina bat ke sakri bat borom borom kri keteng ba khoi ke ju hoj haying sya
ngi keduk semang jinge ndrai ngi stemba abang ngi sakri yo boleh dadut kadunut boleh yang ngi puai umni no nene keting apdiang sopai pi wei puai ban sedang ngi jingrwai jingi por ngi pai kot jingrwai jingi nomor basis pa nyau hari ngata ngi ya kajing pulis sedang bak jingrwai sedang nai Aiborlang sing kane kapor Haba eryong hajing im jopi kasyo Haba pila ting banyo pindu baro Nyeru di jing kerku kawe pa kawe Pin saling ngokat nubu trayu Tbn Bible Miss Wanphai Makri ke pulis dang ke jengi sim na ka sithi jo upol sa ka Philippi le nong ka ba ar khot ka basan ka ongkum ne to yo e ka ne ka jingmut bhapi ka ba la long ru ha Chris Jisu ngat pune ba sin to yo e ka ne ka jingmut hapi ka ba long ru ha Chris Jisu le sibun ka ne ka de ka ji pulis dang ka jengi nongkren de sapesai ke jikran wala da pidan ha ki halak jongki kisam ki jongpi Tiki balak pada pasal tu ini dua yang dapat siulang. Tu ini apa tu kiki dua.
Abli kupa jingi try kupa sibun try jike jida jume kecil ke jungi kapa malah kesnia try bukum juru try ni kapor Gidwai try membedar kala ban iwi pue try ki badan bah ki sem jiki kat bagi nasap try kitin ke jume kani ka kata try ke dan sa try gidwai ba me pa sem bu jume haki iwi pue bukum juru hangi iwi pue try pue so kitin ke jume lo baki kani ka lift ma try ke bangi laban le akani ka ni ka stesi try bukum juru hani ka sabatan baro try gidwai ba men dar kala ban ni try wala ki laban long jisang try halaki jo haki mani try ndrei ilaban don halaki jong ki sam try ilaban pe try lomba sikri jume try ban pha e khubor baktin ke jume try ni ka stesi try ka ka sabatan kui kintang ke jume try bakum jura try ngadwai kyrpang ma bener kala bat i nongkren try T Talang try dar kala bat i bai laban pulek tin ke jume khnang bai laban suthu try tin ke jume try bang ban percaya ki pelang ki jume try borok saudang ki be snow try ki snow tin ke jume try lomba kan social media try bahkan di live stream kunjuru try ba ki try ki bala bayo iya try ni khubar bi solo ba kan khubar ba jong iya try try ngadua ba men yalam ti me wi try ka bing so ka khubar tin ke jume khang bi laban ri try ke chim ke chim khang bi laban pendon kam ke chim chim ko si ora try ba idan hono try ba ya so tin ke jume kan long ke chim shai ba ke chim ker khum ta jing wi try ki be so ba snap tin ke jume try ba kum chu try ram dar kala ban wi ba ro ki khat balang ba kum chu try ki be so tin ke jume khang bi na kila ban snap tin ke jume ra ke tin ke jume ke kren halo ke chim ke chim wi try ni ke slap te try ni dua ba me met kur khuru ni wi ka bang na so tin ke jume ni ka kanta ka na sa try map ki pau kilat ki ba pusi ka man ke jume try hamala ke chim nama ki ne boro ni dam ke jisu suspa jing amen Kani kapor ngiyo ka jingrwai kyrpang na il Latynkai Sweetly katbangi Latynkai Sweetly idang rwai kyrpang na karpat ipi pigi badon hi ngasem sobha ban ilum ki jingai ngo bat ya kawai nek besfau hari ngata nga karpat ya i bankit yangap ban duai nam tagi jing show Kublai sabaton ya pi baro ka jingrwai ka ban ai ha pi minta ka ni ka Kharbteng still Hide me now.
Tonginya yang langi rwai jingrwai boleh ya. Jingrwai au boleh ya. Tongin ai ngo ya ubara ya robiru ya nyako yuk bakon batman se bakon amen. Tungin jadwai. Kok pajing ubah beneng saya sina try ngida makmat jong me ye kebangin. Aingu ye me try ye ka jing ton kat ka jong me yengi jah ka jong iwe piwe ye ka ba milala ban ker ban yada yengi iwe piwe saya sin me kumju atrai. Akane ka sabaton ka bukhut ka bentang ngilala ban chakri beng ye me atrai. Wala hapdeng ka jing jingjar ka jongi. Mat kumju atrai saya sin gidwai. Khsi benta nam ta kane ka jing aingu ka bangi ai sheme kumju atrai gidwai ba mer kerkhui ki bala banai bat kamta me ki bamla banai atrai. Ngoi ki jikhat jingkrpat jungi ki barit badan rekat ban giwe piwe na yakini barang ipana kata jom Jesus Kristus napnem jungi nantas di bam cukur hala karta amen. I nongkren jungi agar singi bakhoj bat kapakantang ka jong bleng ide sar T Talang di ide nakasnong klik tersi jonga Janja Hills bapule kum Bachelor of Theology apok Spicer Adventist College. Bada pendap ke Master of Theology apo Spicer Adventist College. Ila jitredo kumu church pastor badmintai tri kumu chaplaincy jongka Nodis Adventist University. Bad ru kumu nongkai idon armut gikhon mata kan pensemsyok anai por hai. Nongkong ngakwa ban ai mu yo blai namar ka jing bhaj mu ka jing e jmu yang i wei pi wei ba wat hapdeng ka ni jing e ka jing jar ka jing sitom ka bangi kendu menta udang ai ni kalat ngila ban mane bangin syakri ya u kumni dan ni kapor ngakwa ban ai kuble kyrpang ya church pastor jang ka balang nongpo ibala khots ngopha bat bela ai nga kani kapor bani sam ka khubor naga ktin ka jong blai ban nga ai blai phi baro ki baya simenta ki baya snolang kumju man sngap ya ka ka ba ublai wei hani kapor ya shwa bani ni pha shi ka ktin ki jong blai dongin pendam ikli ka jingwai a blai khpa jingi ba breng ni wan khmat ko borong ke jongmi ban pan ko bor ke jingerap nami men ai mun sim ko jongmi mun don rengkat lembat ni ni kapor ka bangi ni puson ya ke tin ko ko ke jongmi ai ni te ka jing snow thu ke jing shampang begin la ba sel thu ya ke jing mayan jong ke tin ni jongmi bar kum juru Momen sim jungi un yarap ini bangin bangin yad kakum gaman ke jongi sengel ke jingrwai jungi hening khima hagar teng bokodar tan ke jong Jesus Kristus bai amen ka khubor ko bang akwa ban sam nen jong pi hani kapor kadai bankup ya ga jinglong ukris bankup ya ga jinglong ukris Tuing ni apli jumut bat ni apet naga ktin ki jong blai ni pule Philippi a san ke city Paul sha Philippi kalnong ba gar khot basan ka ongkum ni to yo ya kane ke jimut hapi ka ba lalong ru ha ukris Jesu nan pule skawe de khot ka ba ni shem ha ka city Paul sha ki Ephesus sao kalanong nadu berkhot ke ba ni puli kongkum ni ba phinyo bu no shapang kata ke jinglong jongpi ka ba menshwa ya uta ubrio batman ken
ubanang put kat bakum kita kicing ikwa kajing syukur bat baon pentamai pi hak mensim kajing mut jongpi bapin yakup ya ubriu batmai ya walaupun long hakadur blai hakahop bat hakajing khoi kajing shisha kai kajing kren jong pol hakini gidukot ka kedeu ya kai kaba syapok jongi om kaba syabar ugdeu hane ka jinglong ka jongi ka jinglong ka jingmot jing perkhat ka hok ka jinglong khut ka jing shisha ka man sim jongi kita agre ke ba upor ugdeu hakini gidukot bar kini ke barok ki mengi kilong ki ban sibanta ka ba syapok jong ga jing im ga jongi omdai ke ba pau syaba kaman sim ka jingmut jing perkhat kini kilong ki ba syapok ki badan hakado nur ki jongi hakaman sim bar haga jingmut jing perkhat jongi ngaku apan pule kawai ki jing tho jongwe unong tho ba pau nam ba tho ke ni ka kot kum u jisu ula tho ke ni ki kintin wang kum ni u blai u i ya phi kum ba phi long hanrei kwa ban i ya phi kum ba phi long u kwa ba phin long kum u jisu kini ki jing tho na uni nong tho ba kateng u max lukado ngan pule beng sin ki kintin ba ong kum ni u blai u i ya phi kum ba phi long hanrei kwa ban i ya phi kum ba phi long u kwa ba phin long kum u jisu shibu ngan ai kum kanuksa khndiat han tongin mundur sipo lani tang sipang ba lada kane ga jingim ka bangi im menta ladangi ai ya kane ga jingim jingi shau jisu ba on im nak benta jingi ngin simundur sipang le singin ai yu jisu shisni bon im ya kane ga jingim gjongi ba kadok nut gejong jisu kanrung hakane ga jinglong rengyeng jongi bat ka jingmut jing perkhat jengu ban im ye ka jing im jongi ka bang malakasni shibungin ai por yu jisu sisni bon im ye ka jing im jongi bat ke ka jingmut jing perkhat bat kadok nut kanlong ka jong jisu ngin shimudur kumno kanlong ki jing trang jongi ki kam ki jam ki bang jule bak ki ba ni perkhat ki plan jongi kini bar khot on penyaj da ke jimut perkhat pada kada nur ke jong jisu hato kumno kan lo ngathrai ka jingim jongi kan long kabab he ki breg bia i ya kata ka jingim jongi kaba u jisu em da ka da nur ba jingun ji berkhat jong ngathrai kan long kabab he kin i kata ka jing pher hakar kom ya i kom yeng hakar kom kren jongi ba hakar kom trei kam jongi yaki kam ge mengi julai man lagasni ngathrai kan long kabab he bat ki wei kini i ya kata bat kani kalong kadur lane ga jinglong lane ga jingim kaba ublei u kwa yangi bangin long kani re ga jingim kaba ublei u kwa yangi barok bangin ga jingim kaba khut bat kaba kata gari
ke jingim ke ba ujisu uim kat ba udang don hasla jeng ni pertai ko ki perlo shubo menta lada ngilong ke kali lada ngilong kum ke kali ngathrai ublei kwa ban punya ke injin jengi but let's say lada ngi long ke computer let's say ublei kwa ban punya ya ke software jongi lada ngilong kum ke aeroplane ke behar hasun let's say ublei ukwa ban long upilot ujongi ban punya ya kata ke airplane Handrai ko ki parlo ngilong ki brio ngilong ki jing thao ki ba kyrpang ki jong blai ki ba ula thao ha ka dur ki jong uhi na kata ka daw u blai u kwa ya ka daw nut ki jong i u blai u kwa ban pen kaladur ya ka jing im juni u blai u kwa ban shong ha ka daw nut juni ublai uie yangi kumbang ngilong handrai ungkwa ban i yangi kumbang ngilong ukwa bangin long kum ujisu ka jingi ka jongblai kalong ka ba yaine ka bom juman thai wat ladangi penpau ba lesi ning sunyo ning kongu ni kentat yo hanrei ka jingi ka jongblai kalong kumjo kamjo kala wat la ni long ki boman lese ha ka jing im jongi ka jing boman jongi kanom la ban penduna ya kata ka jing i ka jongblai yangi bat kumjo lese labi ngidan kata ka jing bha ka jing im jongi kata ka jingpha juni kanom la ban pun krau lani ban pun man bu ni kata ka jing i ke jong blai nak benda juni ka jing i ke jong blai kaya isa kumju udan wei unang itu khana u pen ringdur lani u pen wandur ya ka jing i ke jong blai da ka ba u iathuhkhana kumni uang hakawai gasni Nongialam ni khun jonga siapa para nala poe ne kapa ngala shong ha kawe ga jaka pari ni khun jonga banam re ilai kai kham jingai na ta ga jaka ga banga shong bar hamar hamta udan uwe unong di ice cream bowan di ice cream tengah perkat ngan thiet iwe ni ice cream bangan ai ni khun jonga bening snow ba bein kemen namar nga iye i khun jonga hadu kata de ban pa ta ka jing i jonga nga kwa ban ai i dai ni ice cream ulashim ya iwe ni ice cream balara lalai hajan jong ni khun jong handai kai ba ushan ba uye i ba ka shuntur jong ini khun kaladap jong siap lele kai ba le bam lu siap hak shuntur ba le perkat sipor lo ulang halade hatunga i ini khun jonga wala da ilabam ya kan ka jakhiya balong haladi hoi nga i je ande hatonga ngan i ye i kumni kumba ilang ula perkhat balong haladi em ngam kwa ban i yu ye i kumni handai ngade ban le buat ulaya lami ni khun sha jaka badan nanta unik paul pensai
lapan sat ya kesentur jong ini khun ba lapan khut ya ka jing jakliak badan hak sentur jong ini khun ba lai ya i da unu ice cream ba ulathiet no tu nong di kumju ko ki parlo ublay uiet yang i kumju wala bon sin ha ka jingim jingi ka jingim ka ba kanjam sim ni lai landet ya kamon ki jong u ngilai ya jingai bat ni le ke ba ki bom ya hap ki bom ya dei ki bom pen sngo bha ya kamon ki jong blai bat bon sin ha ka jingim jongi ublay ulet kumju uyalam yangi ukwa ban sat yangi nagini ki jing jaklia ki jabok jaban ki ma dan ha ka jingim ke jongi but malaka por ukloi ban le kani handai teng teng lese nim sno tenat ni sno bang ya ka shiap ban yau tai ice cream ko perlo ngakwa ban keli ni kapo hato dan ke ka ba ha ga jing im jongi ka bangi kwa ban sdin ka bangi kwa ban bat ka bangim kwa ban eno hato dan ke ha ga jing im lan ha ga jinglang jongi ka ba ka bong pen snau bhai u blai hanrei namar u blai u iet yangi hado kata-kata kwa bani iyo ini kumta ukwa ban pen khut ini ukwa ban wenna ya kata gajing jaklia ka badan ha gajing im gujongi hoi bon sing yo sngo ba kibriu ki om kane de gajing long jonga ngalong brio batla kade gajing long jonga kum ubrio la na ka brio ban long kum ni ngamla ban kala ngamla ban le kumno ngahap jai kum ni kade sebentar lagi jingim jonga ngalong ubrio dan ka brio batla kane kade jinglong jonga kum ubrio dan ka brio handai ngaku ban ong happy hato ngan IP kenuksa ladangi ngihap syubu bat ni mensau ni mong hakamet hakakti hakakjat jengi hatungi kloy lani ni hon man shu no kunta ni nong kane ga jing mong ga jing pang kane ga jing mong hakamet hakakti hakakjat jenga kalong ba long kune ni ngan shu no kumni hatu ni kloy lani ni hun man le kumta lada jia kumta ni wa jing sumar ngakwa ban nei pha sumar ya to ka jingmong ka badan hakamet ka jonga haga kiti kijat jonga ngakwa ban ban shu kumtu namar ngatip ba ngan yo khiak biang haga ju guru ka hatu nim kwa ban pen khoi lani ban pen khiak ya ga jinglong ba kanjam sim jongi ya ga do not ga jongi ujisu ukwa ban rung haga jingim haga do not jongi ban pen kala ban pen khoi ya ga jinglong ba ka jingim ga jongi ukwa ban pen kala dori bangin long kum mau ka bible ka kren shai shapang ka jinglong jong jisu ka jinglong jong jisu ka do nur ka jong jisu ka bokum no haga por ba udang dan hasla jigani perthai wi kendo shibon ki brio shibon ki bai kendo ki bai im ki bai yat lang batu kisunran
Kipen pau, bagi keren siapang ke jinglong ke jong Jisu. Ka donut ke jong Jisu, kalong ke bakhuat ke basmur. Ulang bakloi ban ma. U Petrus uang kum ni. Uang ba ulang ulang berat. Baklan thok pria. Barkum ju u Yohanes. U Yohanes uang ba hau am dan pop. Am dan pop. Ka jinglong ke jong Jisu, ka dono jong kalong ke bajai-jai. Inilah ban isi pun kinuksa. Dan ni kijinglong jong Jisu kiba ulpen pau. Kat pau dang dan hasla jeng ni pertai. Ulang badak da kejing i, bad kejing i sen e. Ye ki berangkam kejing erap. Kini de kijinglong jong Jisu. Kiba ulpen pau. Ka donut ke jong Jisu. Bad kejing im ke jong u. Kalau kau berkenjaman sim, kalau kau berkenjaman sim, maka berbuat kena cingkai. Kabakum nu kadok nu jengi, kabakum nu kadok nu jengi. Kae kebadan ha kadok nu ha kejimut kejimper kat jengi, badah kemen sim jengi. Habangi pla, bangilong kinong buat kejong Yesus Kristus. Mireki Kristan. Kinong buat kijong Jisu. Handai kae kebadan hagrak nur badah kemensim jongi. Ko perlo. Dongin kali kini, kacing kali, bad banin yet yalade. Kae kebadan ha kadok nur badah kemensim, bad kajimut kicing berkat kejongi. Bad dongin kan mau. Bau blay ukwa yangi bangin penkeladur. Ya kata ke jinglong ke barim. Bangin kup ya kata ke jinglong ke batamai. Haga jingim ke jong. Ublay ukwa ban penkela ya kedok nuhut ke jengi. Ladangi ngipai syakatin ke jong blay. Ngei ha kapor kawa ha kapor jong Samuel. Ladangi pulih nongkong Samuel kalau nong kebakan beliau, tunggu ini pulih. Kadang-kadang kebahannya, wang, handai utrai ulang hausang. Wat kami ya kakmat jeng lamne ya kajingjrong kerenyeng jeng nama galakan tajau. Nama ublay ju kami kami ubriu. Nama ubriu itang ya kadur kabasyabar handai utrai uyoi ya kadok nur. Kani de kapor haba ublay upai Samuel banlay penslek si im ya uway no kun jong Jesse. Uway na gikun jong Jesse. But haba u Samuel yoi ya u Eliab. Ulai ya kejingjrong karenyeng kadur kadar handai belai wang kumno belai wang ngakan taju umlong ubabedor ngakan taju barwang ba ubriu upaya ke basyabar handai ngapai bangai iya kadok nur ublay upay ke kaba siapa ke kaba dan haga jimut berkat jengi haga dok nur bahkan mensim ke jongi umpay ke kaba pau siapa kaba kong santam kadai kadok nur ke jongi kadai kadok nur kaba kong santam kemat jonglay nata kadau ujisu ukren baru penrem yak Parisi hagi pojong wang kumne dan ini pulih ha Matius kalau nang ba arpulai kada khot ka ba arpunyo ba arpra Matius Jisu wang kumne ukrani ni kinti kodit ya phi kinong tho
bat ki Pharisi ki ba arsap na ba philongkum ki jingtep balapan le ki ba imat ibha shisha na shabar handai shapo ki badap da ki shiing jeng bayap bada kajaklia baro kumta phiru na shabar phipan pau kum ki ba haki brio handai shapo philadap da ka ba arsap bat ka ba smil sak ini kentian ki jong Jisu ki ba Ukraine ya ki Pharisi bat ki Nongialam niam hak tu ki por ki jong uyai ya kadonut ki chongki bakilong ki ba arsap barong kadonut jong pikal ka basnio kepadap dekat jingjak clear barok syapok uyai ya kadonut bat mensim jongki nak kata kada Ukraine haki Persia ya kini gentien ko ki perlo kadonut kalang go bakong santam hakmat ke jongle kadonut ke mensim ke jongi ke jimut ke kun khat jongi kata kalang go bak ublay ke ba ublay kuat yangi bangin yednya bangin pet bangin asyau ya kadonut jongi kenang pun keladur ya ke jinglong pat ke jingim jongi kumno anlaban pun kela ya kadonut jongi kenang ma kadonut jongi kanong ke bat priang hun kamat ke jongbleng kabanang kong kamat haning kang ko apan ya sama pi kabanang kong kamat kade ba ngide ban karpa yaw bleng ngide ban pai shaw bleng bat pan ka jingerap naw bleng namar tangma uhi ubala ban yarap ini ban pen kala ya kadonut bat ke jimut berkat ke jongi ni ibau David usngau tu syai ba dagal dalade daka borju umla ban le ha kisam kalanong basan phoi ke dekat bashpel udabit udwai ba Ukraine ni gintien wong thau thamai ya kadonu jonga able bat pen thamai ya kamansim jonga udebit udam haga jingrwai bat ukerpat upai sya uble bat pan ka jingerau bat IT yalade met bat mensim ban pen kala ya kadok nut bat kemensim ke jong compare ladangi long kumno ko ki perlo wat ladangi jingai na uble ni snau bangila ya jingai lapalat Nimla syuban Wanphai, nimla syuban kela, ngala le palat haga jing im jonga, ba ngam snow ngam la syu, ban wanrai kita ke jing kela haga jing im jonga, handre compare, ko ki perlo, ngaku apa ni tu kana ipi, kau ke jing tu kana, kabajia, ya we brio, ha Colombia, uneu brio udai. Unang penyak beliau ubah syirk hitam ubah keteng Jeffrey Dahmer ula penyak kanyau ki beliau hapreng kisnem kat kendai spa nyau pupra bat kat kendai spa kendai puai ula penyak kanyau ki beliau bat kai kebala jia haga jingim jong nu beliau ula syaset bindi barhaga jingim jongu kaba hadin ngi barka jingiathuhkhana kaya thu ini ba dan ka jingkala ka jingim jongu kat ba udang dan ha ka ying bindi ula perkhat ula puson le se malakasni bat kiwei kiparlok kibadan lem hapo ni ba ka jingiathuhkhana kaom ba une ubrio
hakawai gasni upan ya ke Bible ukwa ban pule ke Bible uang ngakwa ya ke Bible ngakwa ban pule ngakwa ban wat ke badan haka te ondala wanra ke Bible haka bakadu hakawai gasni upan pau ya lade ba ya kata ga jingkala haga jingim jongu ba upan pau haki perlok jongu ki badan lang hapok kata ga yimbendi wong aku apan penbaptis bala penbaptis yu hakawai gasni da rwai Radcliffe walu new brew ula kala shisha ga jingim jongu wala ga jingim jongu kalong ko ba shirkai menshwa Henry haba ulapun lupor ya ka jingim ju hakir ta khadu ju hapo ka yimendi ulakala ka bangun ula minat man pule kitien jomble pat ulapun baptis pala IT alade sha uble ya ka jingim ju ko ki perlo amdan ka kabomla hauble ki baro kilong ki bala hato uble udon kabor ban penkela ya kadok nut ban kemensim ban jimu jemur khatni hoi uble ula kamar kebaar ngam ko ban manrahani kadai ba ni dei ban kian nakapok ban kian nagi jing sni ban jing thala jong berthai kapop kapania khalat yang inau bele kadai kapop kapapania khalat kapapania jingai hak jingya dai jungi bat uble nidan kam ban wan shau ble bat pla yaki pop ki jongi kashti Jong Yones nengkong Yones iwai kendai kong kumne larangi plai ki pop jongi larangi plai ki pop jongi ulong ubayai ne baru bakloi ban map ya ki rengkang bar ki pop jongi bar ban pun khut yengi na kita ki jingbom hok jongi baro kini gide jingkula ki jong blai ba ukloi ban map bat pen khut yengi tangkawai ladangi kloi ne em ban wan hak maju ban pla hak maju ban ra ya kata kapop kita ki jinge ke bangidon ha kadok nut bat kemensim jongi ladangi syak ya kapop bahkan te merau yengi bahkan ring yengi bahkan tan yang isyadi nginomla dalele ya hanre ni ban kujimut ban kian nakapop ban man ra eke ban nidon hagadok nut bagaimana sim jingi shauble kenang ba uble unle ya kebenta kejong hagajing ing bijongi larangi pulih hak Ezekiel kalau kau bakat pra tungi pulih kat pra kalau kada khat ba arfwe nadu dekat ba arfwe ke ong ni hanre lada ubaman upai na lagi pop jong ubaro kiba ulale baru sumar ki an jong baro baru le ya kata kabadai bat kabahok un im da shisha un om ya unom dan nagi jimpalat jong u kiba ulale ya kiba anbat kan ma persya ya u un im ha kata kahok kiba ulale hato ngadan jingsoba ta ke jingyap ubaman ong try ulai bat ngan kham smobha Miss Wanphai nagalanti jong u bat boun im ublai unam smobha boni i yangi kinampop ki brio ki badan hakapop ki badan kata ke jinglong ke bapop bangin yap
ublay unum sngoba daleleru handrai sngoba but sngotanan ladangi Wanphai shau ni phai shau ni wanra yakta jingwet ke jingthut kabangidon hakaman sim juni shau khanang ba unma ini kanma haba ublay uma uklet jukan mashu haba uma uklet yake paro kibang hilale mensyua kamar kabalai kamar kwa manrahani kadai ba ngidei banong kibala kloy dan ngidei ban dan kata kaman ban kala ban wan sha oblay da kada nut ka bakloy ban pen pau sha oblay ike bang ngidon hak ka jingim jungi hapo kada nut ba kam sim jungi kadang gawe jingiathuhkhana jang gawe ka riu kan thai hapo arlan hagawe ka dalonong hani ka dalonong laong ba omdan boarding kani ka boarding electric kalai handrai tang kani kawai ka rigun thai ka badan namar kani ka rigun thai kalong ka babit ka bakhambit khambiang naki na kiwe hakata ka jaka te kala peniaso kala ring ya kani ka boarding electric kala yo ka light ka jingshai haka ying jongka te hagawai gasni lawan wai unong pet bapet yo meter ban pet katno ka jinglut lame ka jingya jongani ka boarding electric hagani ka yen jongani ka brio lani katno kani ka brio ko penan ka handai ka balango kalong haba uni brio upet ya uni meter uye iba uklem kio nata oleh keli ulai syagani ka brio baru keli hato kane kalan kane ka boarding ka bapila yo hato ka trekam na em kong hoi ka trekam kaya be palong hanai balai ba ngami ka jingkio homitar jompi ba kane ka brio ka le thu kong ngapanan kam ya kani kalai kani ka boarding martian sepesni ngapan me ya uswitch khnang bangan wa yu mombati jonga bangan tebe yu mombati baran la unu mombati jonga lame ngalit penlip no ya ni kalai ya tu switch ban penlip yang kalai jonga go ki perlok haga jingim Kristan haga jingim ka bakanjam sim jungi bon sin ngilong kumni yang ngil penya sok sya ka balang ka jong ublay yang ngil penya sok bat ka kanhun ka jong ublay handrai bon sin amdan ka jingkala haga jingim jongi ngi priang ya ka jing penim kajong Jesus Christ ni syania bat ni priang ya kajing penim kajong Jesus Christ kajing im jongi handai ngim sya ya Jesus bat penkaladur ya kajing im kajong ni bunsin ngishu penme ya switch teng bat ngish pelip noi hakaju kurukau ko perlok kajing keli ke bang kuat bang mendak hani kepor kalong kamut ayu bangin kup ya kajinglong kajong Jisu bangin kup ya kajinglong jong ukres bangin kup ya kadur lane kajinglong kajong Jisu Kris kadai bangin don ya kadok nur kajong Jisu bat bangin im ru ijing im bat ka jinglong jong Jisu ha ka jingtrang jong ki ata ka sla ka balai spa khatwe
Kesla ke balai spa khatwe. Ngan pulih gini. Kintin. Kaum kumni. Kakardan jong ka jinglong Kristan kalong bankup ya ka jinglong Ukris. Kumba khunu bre ulong bajanai ha ka jingim jong u. Kumta kinong bud jong u kidai banlong ki bajanai ha ka jingim jong ki. Kau perlu. Ban im. Lani ban kup ya kata ka jinglong ka jong Ukris. Kalong bangin im ya ka jingim ka bajanai kumba u ru ulong u bajanai. Kumba u Jisu Kris ula im ula ya ya ka jingim jong u hanik pertei. Ban penpau ya kata ka jingim ka jinglong hak ka ba u blai u kwa yang iwei piwei bangiru ngin im bangin long kumta u Jisu layai ban im laneman long kum u Jisu ban kup ya ka jinglong jong u Kris kalong bangin penjana ya ladi ya ka jingim jingi malakasni hoi ngila banong em ngimla banong kibri bajanai ngilong kibri bapok kibadap tang jingduna sudah ha ka jingim jingi malakasni malakapon ngikelon ngiha hanre ngila rangkat bat ublai rangkat bat u Jisu haga jingya lenti jungi haga jingim jungi kum ki Kristan kinong bot ki jong Jisu rangkat bat u Jisu ni ngin la banjok ya kini ki jinglong bat telot ya kini ki jinglong pop ki jongi la dengi IT bat ni sha yu Jisu unwan haga jingim jungi bat un yai rangkat bat ni haga jingya ki bakan jaman sim jongi bangin long kita ki priu ki bajanai hakmat ublai kajinggali yangi iwai piwai kalong hato don ka haka jingim jungi hato don ka haka jingim jungi kabakhan lat yangi bangin im lalai bangin kup yang tak ka jinglong jong Yesus Kris tungin perkat yalade kai kata kabakhan lat ha ka jingim jonga bangan kup ya ka jinglong ka jong Yesus Kris shibun ke baro lesi kibangila ban jer kibangila ban nyo ha ka jingim jongi ha ki jing talat ki jinglong brir jongi ka jingbom e jongi kajing bishni, kajing pihun, kajing asa, kajing lomi, lani ki ngila ban jer. Kawai hadim kawai. Ko perlo. Dogin kan mau. Kumba u debit u pai sya ublai. Bat penpau, ba udan kam ya kajing yarap, ba umla dalade yalade, ban kala haga jingim jong usno thu ba kadonu jong kalong kapae lese kadonu jonga kalong kapae kumuma ngadan kam ikadonu kabajem kabajai ublai wong ngan klau ikadonu mau jong pi ba ngan ai pi kadonu jong kadok dongiru ngin duai ngin pai sha oblei kum dabi bat karpat to thau thamai ya kadok nu junga ablei bat pen thamai ka jingim junga ya ka men sim junga kani kade ka jing duai bat ka jing karpat ka bangi dei ban karpat sha oblei ba ben IT yalade ya kadok nu bat ka men sim junga bat bangin kan mau baka dok nut bat kemensim jongi kalong ka kongsan
tam hakmat jong blay ba u blay u kwa ban penkala dore ka jingim jingi bangin kup ya ta ka jinglong jong Jesus Christ khna bangin long ke ba bit dor ban yeng hakmat jong u anda wan hasahit bnek ha ka jingwan ba arsin ke jong u do nyin ai ti la di show blay ba on le ya ka ai ka baran kam ha ka jingim jongi ba on penkala dor ka jingim jongi khnang bangin long ke ba bit dor ba ha kata ka sni ka jingwan ka jong Jesus Christ ba un yo i ni ya ka jinglong bangi kup ya ka ka dur ba ka jinglong ka jong Jesus Christ ha ka jing jong kani ram ka dei ka khubor ba ka jingrwai ba kwa banwara pi wai do nin kup ya ka dur ka jong Jesus Christ haga jing im jongi. Amen. Nengko ngai kublei ya istar T Talang ya ketuka jengker ngajungi bar ublei dang kerkui oi badangi wei pui ngi don hai jong ki ngesem ngi scam ba mangi wei ro ngili ke jingker ko lengba ka ketini ke bokho jeng blei te rwai ke jingrwai jungi ngarek pon ngi pai ko jingrwai jungi kamara nomor ba ars pa laifo Ken perteng ngaji yu Jisu burom jon katan kana kane ju non jingi jongu lyngba ki pot kanom da o jingi snei ba ba jeliu o jingi bayar klaim tu o jing pen ibadah basle kan yai sa shabon juku ken perteng ngaji yu Jisu upen tengen mensim jonga hababat ngahudon mau ngan rwai la jing im kama o jing i snei baba jelim o jing i bayar klaim tu o jing pen ibadah basle kan yai sa shabon jukur ken perteng ngaji yu Jisu jing pei jong u ngakwa lyngba ki yai pilgrim jonga jing shai ba ngakan yai sa o jing i snei ba ba jeliu o jing i bayar klaim tu o jing pen ibadah basle kan yai sa shabon jukur ken perteng ngaji yu Jisu syadikna lakmat ngapai tadaji yo i bakam syai ngan yo i yala utrai o jing i snei baba jeliu o jing i bayar klaim tu o jing pen ibadah basle kan yai sa shabon jukur Toin penem klik jingrwai gomne sesen bat boleh kupa jingi baneng karat bha nimla masiu keliang jing bha ka jingme karat bha mele the jing kho jingi wei puai ngili jing kho nadok sabas skol
Adu kulkas pempau karat pha. Ngi scam dak di jing khu blei jung me. Baka jing pala jungi. Jung me yangi ui pei karat pha. Bangi lek bani osno ye khbor ketin bukho jung me. Ne satalang halo jung ngi scam karat pha. Karat pha. Oi klem lampa gu jing ki jing ayu khamtam ai me khlim ar karat pha. Ma ba ai ngi ke me khika karat pha. Wala don padeng kene kaya jing hang dam. Renge scam mena thek ke jing khoi jing ui pei karat pha. Martin kerat pha deke jing jing me kerat pha lalong sakri wo pha berkebai ne berpungoi keten ke bkhoi ke jing me kerat pha Martin ngin yo ke jing khoi ke jing me kerat pha oi kerat pha do kipor ke manusia luk porba no pro jip na do kipor ndai thai kerat pha keten bkhoi ke jing me kai ngi we pui bangli ki mi kat ba ngi sakri hok ni me na do ke mesim ba do kerat pha ngin yo ke jing khoi Martin kerat pha me khoi ngi ne por skoi pat kat bangi sakri me kat por khobel simun trai ke barofar bat ngimla mesti kuliah bha trai bha dega jing ej me karat ha dega jing sumar jing me ka jing ej karat ha merasni so trai bha ngi upas pa jing menta syadu am cukur aman